This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Nagajing penkreak atanat pulih putih ke Sorkar Jela ya ke Ski Meghalaya Education Grant lani MEG. Banweng ya kikin rum kinram kinong hikai bat ban kentiru ya ke Performing Grading Index ke Jela ha ke santari gunaitung arajar apusan ke Meghalaya Upper Primary School Teacher Association na rilum khasi bat jantiah ke penlong ya ke jengelang perkhat halor ke jengkuak ke Sorkar ya ki School Adhong. Habakran ubak sen kila mare General Secretary ke Association uloong baka Sorkar ka dayman pentri kamno ya ka MEG kat kum kikendon baka labu Henry ka daypat ban penbiang ya ka tulop kino hikai. Loong ru baka Association kan apsa shipor ya ka Sorkar ban pentri kam ya ka MEG Henry kum takin sa pendong no da ka jingiki padba. Nolor kani loong ru bakino hikai ad hoc kim kemi lenti ya ka jingtung kampura bat ka Sorkar namar bakim day kibla bay tingka da ka Sorkar pedeng kum palong ki waypat kino hikai. Haka waypat kaliang uloong baka jing hiar kerdan ke Jela haka PGI kam day na ka jing mibun ki kenhon henry ka day na ka jing bampen biang tulop ya kino hikai ka bapenong pan perkhat ru sa syaki waypat ki kam. Kani ka jingilang jongi minta ka dega sen jongi Meghalaya Upper Primary School Teachers Association ka bakan thup ya khasi jintia. Wala kata ro ki perlok na karur ki dan wan wayar ngot. Ka jingtmu jongi kalong ba ki nong hikai baro ki kuwa ban yos ki ka ba ka government ka plan na benta jongi ni ki school ad hoc jongi. Kira ki bangi sim kalong ba kambolong menta comment ka don ka plan jong kalong ba kani ka MEG ka ba Meghalaya Education Grant ka ba kalabu sibun ki kandan hamto ngirai ba komen kan implement no ya kani kat bala but pan consider ro ini katulop ko jongi namar kumbalong menta ngi ki ad hoc ki de ki we na ki kategori jong ni kai ki biyo jing si ko brit te ngi ki no hikai ki la ya kwa ya kani ki education bani ki bani ya le tang ya ko Sorkar hanrai abangi kendo ya ki Minister of Education menin nang ta bat commissioner man ni ki si bala dep ki ai gajing kermen yangi ba kin le na shen hagni si ban menta ban te no hikai le shimi rai ba ngin up stang sporar for lada government ka tenge kumne ba kanam le yangi alo gni tlop ko brit lang ba gni ka plan jong ka MEG ni ke bra khoi min ban se ban sim ga sinjam ka batenge la bandan ki education but sin bangi le gni ngi la rai bangi le haga state ke jela bro koi namar hagni si ban wan kumgani ke jet meeting ke balong jong region ngin sepolong Pokhara Hills district lada ka view jong ina hikai stero ki amba yakhi no la ne yele da no lonti ke ba Sorkar kala kuman kumne tangi ban se ban lai udang kam Piung ke kuman ju sukar beri abai de ka jing siu ko beri ko phi ke jing siu ko beri but tengkhat nagareng jong ile kumgani ka seng mupsta la ne ka Meghalaya Upper Primary School Teacher Association ka bangila yo lu tengkhat nadu arjar khandai ba Sorkar ka kular ban pen he utrop jongi ne ban kantiu kodani ngi chegri visit hanrei hoy mentang yo iba ka nomdon sugumta te hanrei nadu arjar khandai hadu menta kala poi san jusnam ngila ya sha te ka tulop jongi kadang long kumju te de kata kadau ba kinong hikai mat kila manthai no kila ya sha te ni persyang ba ban ye kren ban ya kendo yo chief minister ni ski bala kipor banwan namar kumbang itip menta baga department hi kala de ready ban le ya ka tlop tmai hanrei ka shongsa finance department tol ja ka finance department kan le kloi ka bae la da ka dang panslam te kamde ka bor ka jonga kum general secretary jong ni ka sinjuk ka ni ka jela bro ka wero ban simrai karai ka de ka jong bobon bala ka regularization ni na mikren mo bat ka ni ka sinjuk ad hoc hanrei ka ka kran ni ka bakil ayangi ba kan long bai ka ba ne sa sijuk to ngin tenang hanrei ngin am kmilinti ban ba ngi ki ad hoc ngin poi ka government compare ber ki we ki ba labai na do ka central government bara ngim don kum kata ngidon bai ba kan ka kran ni chungi ka deban ne de ban enhance no ika hawa ngin am community enhancement de ba ban rai permanent solution janga Sorkar namar phi menta ngi don hado new hajar tam kinong hikai ad hoc hapo ka jela bro koi te la dangi khenyi kata kinong hikai kata ki school kata ki khna school gila bon the contribution jangi ba ong Sorkar ingi ba kinong private lane purely private lane hakar kombom don ye galong biain ka literacy jong ka jela ro ngi ya kubur lang ba Sorkar ngi ya pungkiu lang man ka por na ka por ka phi kajing hiar jong ka pli dang le hoy ki ong ka Sorkar ngai i man ha kani ki bo ba kajing hiar jong pli dang le kata ka PGI index so kala bandai na gino gino dawn rei lani ra kajing bon jong kategori jong na ka em kam dai kam ta
kadai ba sarkar kam la ban siu kan kawai mah la nong ya tulop ko biang hikai namar ba lada nong hikai bepli lada uyo ya tulop ko biang komot onam constitution sugoi ar gijikam ndai mentah hi banong uar pheu 1000 tulop lani ar pheu 1000 tulop to komot meno baim ta ban kiu ka puli dang le ta kadai kawai ba education sector jangi ngimde ban ong ba comment compare kita ka population kita ki wegi state ka population galong kumta kilong kumta ngipat system jang education jangi kala along na do bastang kumne ta kala dai ban constitute kumnu ban pen he ya ka tulop jang no hikai kum kata ka krani ichiki kamde ban aidau ba ka categories jang no hikai ga wan ra ya ka ne ka stakanan jang ga education jangi kadai bagan perkat ya kumnu ban pengkiu ya ka tulop jang no hikai kamde kita kategoris ada fikran balai par ka literacy rate jongi ka kiu mah ka kiu tangi men ngi setanat ige policy jong sarkar ngin mong ba kani ka policy jong sarkar menta ka le ige clustering ban wanra yo way you dai sa way ka school government ban safeguard ige government ban pengkiu yo ta ka PGI system kum balong menta kani ka PGI jongi ngi sadin chatrai hoi ban pengkiu kata ka step ka bangiru ngilai manjur ngilai sign ngila ay ga ngila manjuri kata clustering handrai banong pat ya categories of teacher hi bang sadin ta kalong wrong kalong ba bakla kumanong namun ta pi na do gino hikai mingi ki ad hoc bat ki SSC teachers ki dei ki ba ritam ga jingsiu ha ka jala manta handrai la khen pat contribution jong ki kai ga jing fair jong ki ba gino hikai ga sarkar ki ba ya jingsiu ko ba palat liam lani ko mata gino hikai deficit ki ba biang ga jingsiu ko bala palat ka ba kilai hun la banong mo handrai mangipat ke contribution ke load coloring kare ka jo Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya